Kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi u Pope Francis, u Bishop jong ngi, ki Bishop baroh, ki lyngdoh, khamtam ki lyngdoh kiba don ha kane ka por, ki riewniam, ki katekis bad ki nongtrei balang baroh, bad ha ka jingkmen ka sakhi ka jingmihpat U Trai Jisu, ba kin nang ïai pynphriang ïa ka jingngeit ha kylleng ka pyrthei. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na bynta u Archbishop jong ngi Victor Lyngdoh, uba tyrwa ïa kane ka Mass Bakhuid, ba kum u nongsharai jong kane ka jylla nongbah, in nang ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah, ka jingstad jingshemphang, ba u Mynsiem jong U Blei un don ryngkat bad i, ha kaban pynïaid bad synshar ïa ki kam, khamtam ban peit ïa ki paid riewngeit ba la pynkhamti ïa ka jingsumar jong i. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngin duwai kyrpang ruh ha kane ka por na ka bynta ki nongkitkam jong ka Synjuk ki Seng Rangbah Shillong Archdiocese, kumjuh ruh ki rangbah nongkitkam jong ki zone baroh, ba U Blei Trai Kynrad un nang ai ïa ki ka jingïeit, ka jingïatylli, ba kin nang ïai trei bad shakri shitrhem ïa ki kam ba la pynkhamti ïa ki da ka jingsngewrit kum u Joseph Bakhuid. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta jong ngi iwei pa iwei kiba la wan ban shim bynta ha kane ka lympung jong ka Mass Bakhuid, ba ngin long barabor ki sakhi ba shitrhem jong U Khrist, bad ba ngin ïalap ïa ka ktien jong u ha kylleng ki jaka. Ngin duwai kyrpang ruh ha kane ka parish, ba kane ka parish kan nang roi ka jingngeit, ka jingïeit bad ka jingshakri Blei. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. To ngin ïa duwai ruh na bynta ki hynmen ki para jong ngi kiba pang kiba shitom, kiba don ha ki jaka sumar bapher bapher, kiba duk ba kyrduh, kiba shim jynjar, ba U Blei un ai ïa ki ka jingkhlaiñ ha ka met bad khamtam ha ka mynsiem, ban ïaishah ïa ka jingjynjar jong ki, da kaba pyrkhat ba U Khrist un don barabor ha syndah jong ki. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngin duwai ruh kyrpang ruh ha kane ka por na bynta ka ri India jong ngi, ba ka jingpynkhreh ïa kane ka election Lok Sabha kan long kaba ïaid bad ïaid ryntih, khamtam ki nongshong shnong jong kane ka ri kin jied ïa ki briew kiba bha ban long ki nongmihkhmat, ban long ki nongsynshar kiba don ka jingkitkhlieh, bad da ka jingpynïaid U Mynsiem Bakhuid kin wanrah ka jingroi, ka jingsuk bad ka jingbha ha baroh ki liang. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ha kane ka por ngin pyndep ïa lade ruh ka jingthmu jong ngi iwei pa iwei. Ngin ai ïa U Jisu kane ka por ba samtiar shaphang. Ngi duwai para Felix, jingdap jong nga 20 snem jinglong lyngdoh, Blei un kyrkhu kyrdoh ïa i. Ngi duwai na ka bynta ki rangbah jong ngi baroh, ba pang ba shitom, ba jynjar ba lanot, ba duh jingkyrmen duh jingngeit. Ngi duwai na ka state jong ngi ruh jar jar, ba ïoh nongïalam kiba bha. Ngi duwai na ka nongïalam sem jong ngi baroh,